Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ki nongshong shnong jong ka thaiñ Borghat bad ka Jaintia Students Union Southern Border Area ki la pynpaw ïa ka jingbitar kaba jur ïa ki bor ba dei peit ba kim shym la siang rong ïa ka bynta jong ka surok ha kane ka shnong. Katkum u kyrwoh ba la phah da ka JSU lyngba u President u Bah Super Lyngdoh ryngkat bad ki video ba la shu ring hi, la pyntip ba ïa kane ka surok la mang ban siang rong, hynrei kaba pynlyngngoh ka long ba la ïeh noh ïa ka bynta jong ka surok khlem da siang rong haduh mynta mynne. Kane ka projek kaba la tip kum ka Rehabilitation of Damaged Pavement ka kynthup ïa ka jingsiang rong ïa ka surok Rymbai, Borghat, Jalalpur kaba kot 23 klur la mang da ka sorkar ïa kaba la shna naduh ka shnong Rymbai shaduh ka shnong Lakatong, katba ïa ka thaiñ Borghat la shu ïeh shrah haduh mynta. Ka seng ka la pynpaw ruh ba ka jingkhoh ruh khoh ram ka lah ban wanrah ïa ka jingjia accident bad kyntu ruh ïa ki bor ba dei peit ban shim khia mardor ban maramot ïa ka jingsniew ba dang sah jong ka surok na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki paidbah ha ka leit ka wan.